amla banan ya kejing shisha baka jinglong juman di skol sarkar ha ka jalla la ka bede baka jingdon ki building di ki kamera class ki bapaka ka jingdon ki ni kai bat ki jing kam ji khana skol ki kham juna shibun sha habin jar baki skol bal penya di ki shiman ni ki skol bal penya di ki konniam bal ki kunun balang ni ke ka kham sngo thamura shu ka de ka braja ha ka wi di ki skol sarkar ki wadana po west castle district ka ka sing memorial government high school ka wadana po na pendeng nok stone kena skol kan haduk mentah kam simlayo satya man simti ya ke skol ka thamai le ni ke new building bar plepat ba da umri ba ka jala konrad kesang ma na du pai kran kot manda ka snem kata hagi banai ba shwaban long ka election wali kena skol ada ban play re ki jing kam ba kan thop na du ki ben ka boring electric ka umbar ki ka tu kan ni ki jing kam bar ya umpat simla satya man penbiang kumalong mentah ki khana jo kena skol ki dah ba shong hi ka skol ka barim ora da ka skol ka barim kam yok shu man pendam kam kumta mentah ka sngina ka liang ka new trap national youth front kala binya kendu ba menteri kata puli putih ka sokar jela ora kam sang ma ka bidai ba kani kaman mana ka jeken sekala patai kubor kini lam jo ka seng ki thu ba menteri ula kula bersim khai kani kaman ka pa ka seng kalawan ra akhwan juku kamar sub ke pen ma hang ni ka skol sip sing ka na po na penang no stan west castle district kala kanjo asyakan represent nam ka arta ha ka jik sakri hi ka dong ka thai man pen phriang ka jinang jik stan adu bra seng ka hausam sakak na spa nyu phunri Dia usam ajar pulai bagi nak sekolah kalau punya thamai, ya kaya sekolah kajing lot disap kau bakot cakap saklor tam. Nakaliang jong ka sing chimo FP borok away bot kamtam tasnya ka por nakitanya west kasi hills kilawan man kundu yo education minister rakam sangma di paiday nakaliang ka sing jungi ngiro nakaliang ka central body ngila yasno tilang markani ka issue namar ba ngila lapi ba ka education ni hakani ka state ka jungi kala phil lupai ban siya kran ni kata ngimi i ba kan kiyo ipek nang pendong lani hasor ru amar nga iba ya ka education mentahi iba gila asui la ya politics bet kata ka ba ngina kalian kaseng ngim sultan di bat na kalian kaseng ru ka ikijingi kendu jingi menta rakam ho to la kular ya kata ka jing kendu jongu ba unchim phiai kata ka school ka bede po nong sten ka sabsing high secondary school ma la kular hi ban chim khia ban le iki badon kam bat ka iki badang sateng Tengi ru nakaliang kaseng kamtam nak central body ini butlang ini budien be kini kam kenang ba kakam kan poi sakmat bat ang ni sakmat ru inang yai budien susu be dai be education namar bang ngan kan piang sistem namar ba ke education hi haka state jungi haka state mekalai jungi kala phil naduk ipor mensua wat haduk mentaru ke iba kasat kumju ke iba nang kelam biang ubanang kiyo haka jing kamai spa be dai ka education ki ba kamtam ki private school le namar ngahapkan ni di private school ru namar kakta namar ba ila iba man usnam ngilap bet ba ka school kishim bet ka kabu ban mo ka bay school ban yakran namar kani ru ngahapkan mo namar kani ka bapen kay bay school ru kamta mi kikna ibaduk ibajenjar bapli man usnam ngai iba ka renewal fee ru kipan he bet ka bay school ru kipan he bet Pwede ba kani issue ru nginum simplicity hi ngin sale iman man ki school lani ki private school ngin li ai lagi jingtho ba ya dei bat khamtam kini ki by school ne ki kwat ki slaru ngi hap ki bon ki ngin le be ka jingtho ngin kendu iman ki private school ya kata hi ku siput yang batai pikin ya tak jingwan kendu ipiu to ku ble sibun ya kani por menta ti ngina kaling jungka new trap national youth front na po west kasihil ngila yo man ya kendo ya education minister arke sangma hakibide bet ka new building lene ka building ka matmai jong ka sipsing memorial higher secondary school ti ka jing sakut jong ka building ka papanlong ini mangin dengo bat nagliang jong ka school ro kan dengo bat ka papanlong ini mangin shim ka decision min wan man ya kendo ya education minister kadai na marba nado ka kanyo tarik jong u kulalengkot senam jong u senam arjar pulai
ba ngiui ba u chief minister jongi lawan ban pli ketika building kabeleng kolong ba habalawan ban pli ke building hajing sha ladai ban biang lut na dak shadong hadri habang ni pej mentah ketika building kiduna nadu ka furniture nadu ka connection jong ka nangta ka electricity nangta ka assembly ground but chibun ke kijing duna ka bala penlong ya kata school ba lengo adu kata but kai ka bang yo ban ikendu ikino hikai hang tairu ba nakaliang jong kino hikai kisham jing haga dai ketika building nomor bahadu menta kimban yo ban penlong ya ketika kamera ka ba thmai bakempat yo ban penlong kelas memang penlong sekolah ketika jaga tindakan yang ngajongi iwan ikendu haga ni kesengi menta ngilawan na ponong stein bat kumjuru kajingya senrang lang jong ka center body gileyo lang ban ikendu bat education minister nagliang jong iro ila kular ba in shim company bat in page ikeni ka benta bat ya ka bakin sabudian bat kan sa adjective ti nagliang jong iro ngim shong klikti bat ngile na kapor ba ngin budin haga bidai bat kani ka benta bat haga bidai bat kani ka school hapo Sipsing Memorial Higher Secondary School ti ka ikijing kendu ka jungi ka aukom jong ka jingi kendu ka jungi nang ni kolong ka ba ngi pej ba nang ni shikmat ngi community ba nagliang jong sarkar ba kan pendep kloy ba khnang ba ka jing jong ki nongwest jongi haga bidai bat katai ka school ba haga bidai bat ki khna puli ki no hikai bangin yo ban penlong school no haga tai ka jakai ti khubulai shibune nagamta kapor ka jongi lang baro ba ngi wana kene por amta lishu